Mentaka singihat majai ka khatwei trik jong uyayong kinang lam bat ki dekhot jong ka FKJ JP Rambrai Circle balai lam da usamla J Starlan Langkhoi President kilalek bania kendo ia uba Garot LSN Dait ban pan jing pensyai lana kaliang jong ukum ukle jong ka district uladon jing tip badula ai jing bit ne en ya kawei ka company ksam marpo kendo kabalwan ban bu ya kinong tre barjela bat ki kor ki bor ban ksam marpo kendo hakawei ka jaka ka badon hajan jong ka snong mau yautep ka badon khampaji na ka surok Rambrai maudo hakati ka jingle ia kendo kinong ilam jong ka FKJJP kila ai tiru ia ka jingtho ban kerpat yau deputy commissioner baun ai jing pensyai shaki tongin ngap ia ka ka ba usamla Jet Starlan Lengkhoi udon ban ong na kaliang jongi kom ka FKJP Rambrai Circle ba penlong yang i ban wan kendo ia hidup jong ka district mentaga sngi namar ba kadan ka wei ka jing sorbe marpo kendau hantai ha maulang ria tip ketu ke jaka ka bahap markhap bat ka omsek nang tamayo tep tu ithan ka bahap aga Rambrai ship tena kaliang ki dekat jong ka seng menlin ke sngi ilalek ban sorbe ban pek itu ke jaka ka mut i phlab ha bagi don ki machin ki ban ksam ek tagi marpo kendau ndai da kli de perteu pade omdon mano-mano ndai ki satang arngut langut tu ki driver JCB ki badai hi ki bat itu ki badai ki mender pada ki lejno adon ka kali ka ba wan shaw yaki bat ki kat no bak te kim yo ban keren ki khot jongi tena kali yang ka jongi kuak ban pan jing shai hato kata ka jing samar po kendau kadai na kamta ka knang ba kan shai namar ba ban suan le kum tu kalong ba nakaliang ka sang ni i artatin ba yo le se kadai gano ka ban penjot na ka banta ya kamariang na ka ban penjot na ka banta ya ka dong ka than ka ribat ka jaj menriu ka sang ka kentu ba haswa ban le gino ki banta ban samar po kendau kidai ban biang ikot kisla kidai ban yaj katkum kilenti khnang ba kana monra kano ka jing artatin bat ka jing songsngan ya kadong ka than ba de kisong saw ban nakaliang ka sang ni dawa ia hidup juga distrik ba udai ban ai jing pensyai bat kumjuk ro ladon kum kita ki NOC udai ban hat madan ban ipaj ba ka benta bagi ksam ya kata kamar pok kendau khnang ba ipaj ba jong ka tu ka thany ban khamtam ki nong chong snong kin yo ya kata ka jing syai bat ka jing singan namar ka ba i menta ni i tu ki mesin ba om ilang ngej dalam tang bantes ndrei long kom bagi klong ya u ei re umar po kendau bangim nang ban ong namar makiru kim aya kata ka jingshai te nakaliang u disi ong kumno ha ka jing ekndo ya phi nakaliang udisi ula keren shai ba nang ong ei namar ba kan mau syu la kala don em kom kata ka NOC te uang un sa wat shwai ka jing tip sing RC bat un sa ai jing pentip ka katkum ka jing tip ka jongi ka jing yetho jongi pajba jong ka tu ka than imat kamba hauna ubanai bilang sudap hi banai mats ai haki shwaban kut kena ka election arflai imat kila sedang ban lech tu ka jaka namar ba kadai ka jaka balong klau te mlab ban yu i rei ba naga jing ujor jing pajba jing i jing pajba nagliang seng se yo jing tip ai panai kita ikot kisla kim syam la ai kadai kata kadau ko ba penlong yang ngi kum ka seng bang i suspect ba kadon ka ai ka ba yaj laj na ki bor sunsyar hima ki bor sinong bertau bat khamtam na ka district council